Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haga jingyai peteng ban kenra Lehnoh haki benta per Jong ka Jammu and Kashmir. Ki Pulit ki Pynpra bun deli ki Ïing ki Sam Jong ki Lehnoh haki benta per Jong ka Jammu and Kashmir. Kani ka jing kenra Lehnoh ka dai hadien ka jing Shah hertma Jong ki ripat ba ka Pahalgam kawai na ki jaka jengok kai ba itanan ka badan ha Jammu and Kashmir. Ka Ïing Jong ki Lehnoh ka bagi Pulit Kila Pynpra hadu mentaki kentup ya ka Ïing Jong Adil Hussein Thoker ka Ïing Zakir Ahmad Ganai u Amit Ahmar Dar ka Ïing Asif Sheikh Shahid Ahmad Kuti bat u Ehsan ul Haq Amir gidi khot Jong ka Lashka e Taiba nang tala Pynpra saya ka Ïing Jong Amir Nazir Wani bat ka Ïing Jong u Jamil Ahmad Jir Gojri kibadai gidi khot Jong ki Jaish e Muhammad la Pynpra ru ka Ïing Jong Adnan Safi Dar baru Farooq Tetwa kibadai gidi khot Jong ka The Resistance Front ka tanat sentiat kalayo cingtip bagi dai gi Lehnoh ki blasha ikai pentpet bah ha Pakistan nalor ki Ïing kisam hasnong brio ki Pulit ki lalek Pynpra ru ya ki Ïing kisam bashipor ki badan haklau ya ke balanget bagi dai ki cakare dengan Jong ki Lehnoh hadu menta ki Ïing blasha Pynpra ki don chipotali bat ki brio ki basha kempat ki don shispa nyop sangot namar bala subah bagi dai ki bayarap ya ki Lehnoh